Kasan tarik ujembang arja arpulai kalong kasngi ka basa jingkan mau ki pai ba ka thain sora bercela. Haka ba wei na kinong elam ba khlie jong ka Voice of the People Party BPP uba Arden Mila bersemai dala dehi ulawan ban shimenta ban penrung ketengi ki pai ba haka thain sora bercela syaka parti BPP. Ban yi iru ba ki pai ba ki don ka jingchang ban jing angut ban rung ban penyesno ila di syaka ni ka parti. Uba Arden Mila bersiomaj ula aya ke jingkren hakan ke jelang penuh khot da ka ba ong ba habangi kren syapang ka akor kasi kani kami baik na ki thain sora namar kani ka dei ka thmei balasoi la sure ya ke jinglong ka babha haka long breu ka man breu nadu ka buram ka akor hadu ka tien ka thlie hadu ka riam ka baik ba ula ong chu shu banang ni kami ke jingshai ke jingkermen ya ka akor ba kejia i ya teli jong ka jai brio bagi keren ya ka akor khasi mut hada jimut ke jingi kami bet ka akor sora kani kadai ka thmei ka ba sei ya ka ta ka jinglong ka ba ba jong ka jai brio nani kami ka jing shai nani kami ka jing kermen nani kami ka jikai ya ka akor bat ya ka jingetli jong ka jat riu habang ade keleng ngong kin mau ngem dai ban kret ba khenrem upnar uphoi war umaram lingam ini ka wei ka jat riu tong ini kren pramangi habai kidu war ba umaram upnar ini kren da ka tin preng jong ka jat riu ka tin sora ka bangi ong mulu bantip ya ka snong sora Nre hato mapi ki try snong, ki try mulok, ki try jaga. Pismu thu nem ba kata kadai kathmei ke bami na kani ka snong ka jopi. Pilale ne me ka kam ka ban pille ya kata ka akor ka buram jong ka snong sora ba jong ka jet nriu. Pilapun kran ne me ka tien ka pille pa kana wonder ban te song ya ka jet nriu. Ka snong sora kam dei ka badan Syaki jaga kendong ki pamla pan kot brio wan syaka. Ndai ke jaga syong preng ke bala kring ki nong jngok kai prthei. Ayu pilale kum ki nong syong snong jogos snong sora. Bantha ki brio ki bawan syangni ke jaga harengkat kata ka akor sora. Ka akor ka buram joga jai brio. Laring yemla ai bagani ke si kan penyembiang pak saisia. Kan pengenal hangi kilong menta jong snong sora bangin klipak ya kata ka burong ngiwan hangi na mata ni ka step kung ka party ban pendap ya ka enrollment drive ka jungi ka jing pendrung dekhot sya ka party nilai keleng bakat sya bangilai nida slow hun ka mensi habangili pai syalaki yeng gisem namar ki pai ba ki pedi ka jing thrang ka jongki makin wan ban pedi so pa ka party baling lawan hi daladi yem IT hangno ban pengklanya ka party namar ngi ko ba kita ki bay so bangi lali ki ban penrung khot yaladi kinda snotho shai shimet naladi balai ngarai bandrung saka Voice of the People Party Ibu apa pendrung syang ni parti daga jing snotho ya nongrim daga jing pediang ik daga nongrim ki jong ka parti daga jing shane ak daga nonglam ki bala seng ya ni ka parti kam dai pat daga ik rukom perkhat pa pendrung syang ni ka parti yen kwa daga ik pat ka rukom perkhat ka parti kumpano mata kala sawa mau haga per wingi stang tang banwat kandidat ru ngi shem jinge namar kadang kerukom perkhat balik lah seno dah kata kerukom perkhat rumah Arden banyak election klep pisah toy lebih simet tetep yo palakha khla uble ru te ula kai ndrei sawai ten so la nget yo ngila ya jaga linti ka bae abang iseng ni ka party ngai kendo yo wel nongalam barang ubah khli ru namar ba abang iseng lakli ngi di nong tho or pidan
pin kandidat le borok ne pin le kumno bi community ban kurup ya bor sencha mo haba pidang seng nam ta dang dong ka por kanu pin ngor kumno sa po mo kin pin yi tang apa rumah pin kapal siyo jibor ngari kendut riki kumno ba apa pi ong sa po mau kata ka thong bagi bu tamang ke pat kot pin le kumno Gantong na yang ni ang bakit mo ay barin de hatang sa po baron de po amar kila kam ile si ya katakan nongrim kaba tiang balar ngila pan sei baron de po ringim simala dan ringilong ka party kaba seng nongrim daga jingek pada ka jing shene ka jing hople i propor ka jing doai ya sa ka jing doai ya doai halaki yang kisah ya doai kum ki khot ka party maka jingdoi ke jangan itu ke por nakam ta kan ni ka kam ka long tang kan ni namang ngila rung sa kamarin thama ngila la bang sei tong kha prawat kita ki kertong tengam tip kan nongon injo ngala siguai tang kan ngong atra ngam tip kan nongot men ai hangi ka Voice of the People Party kita ki Emily nei tanggoi ka bang tip tik kana shai habang alik keleng kalau baga chat menriu ka dankam Bamintu ya ka Voice of the People Party hakata ka jaka hakata ka pinta bagalo ka jing shngan kalau ka jing mento ka jing kerhu ya ka jet riu wat kalau ru ka pura me ublei ba shakri kata ka ka jing doai ka jwa padla de election ni job tang sawut kai ka ba pura ka lo ublei shim na juma ya ka jing doai junga bangin job si pai pharamut pan shngan ka jet riu ila job tang sawut ndrei ka ka phura ka lo bahadin jong ga election na mele ka blada ka sabale abang ye kendo iki pat pa oi bahadin ka chat benru ka shngan menta ba pilai job of his sawut modo ba pi tang sawut ka shngan ka chat benru ublei wai ni tang sawut bangin job ndrei buso aga mensim jong ka chat benru hagini kisni ya ka ta ka jing doi ka ji bagalon ka jing shngan kadang ka jing shngan ya ka chat benru jing dai nam nei ka Hamang lagi jaga nanti kuat ane seorang ngit kalau kumju. Kadang dajing sengusngan. Umai hangi bangin job sibun. Neu busuk aga donor juga jet reu bangin singan. Balai bagan ne ke PPP kalami perthai kadang tang sawut. Ngilung ni sengusngan ni. Hamang ni job tang sawut ngim ong neu pat pa. Ngin persang bang thai din no banong ai mat ka kan ni galinti. Nile ayu tang sawut haga yin derbar ka badan reu pomut. Dan ki parti seng rulung ki bacok haduk khadu ingot kita ngin le ayu mangi khadu ingot ngini krani mangi khadu ingot ang upai ta penjok ini tang khadu ingot ngi job tang sawut ni klem ngin le ayu ni pendat ya kai mangilang kular hak election manifesto lani ka mat jingkular ka mangilang bret ila kleng ila sam ki pai ta ngila persang kapala bahru mendang yeng hak ta nomrim